Shugor naga Shlem jong Nongsan Hima. Kawai ka kaipot naga International Institute for Population Sciences pala penmi dangshan ya kabala ai kerteng polygyny in India levels and differentials kabala lam baka East Jaiñtia Hills kadai ka Distrik Hakari India baro kawai kabaka Jingdon ki Shynrang ki babon Kurim kalong ka basirkai tam kal basau Tylli ki Weipat ki Distrik Rilum Khasi Jaiñtia ki don lang hakathop jong ki sao Tylli ki Distrik ki ba wan hakmat ka Jingdon ki Shynrang ki ba bon Kurim lani ki polygyny yagani ka kaipot jong ka IIPS la tho de ki laingut ki nongwat benya ki bala puli ye ki jingshem na ka National Family Health Survey ki nongwat benya ki la pendon kam ne ki jingkhan jing dia na ka NFHS jong snem arajar san arajar hnreu arajar khatsan arajar khanreu bat usnem arajar khat khandai hadu usnem arajar arpway nagiti ki lai Tylli ki benta jong ka NFHS la yo jingtem kat no ka jingjor jong kata ka jingdon ki Shynrang ki babon Kurim ki kinthei lani ki longkmi ki bala ai jubab ha ka sorjamin jong ka NFHS ki la hapan jubab ya gani ka jingkli nalor jong pi Kurim jong pi udang don saki Weipat ki Kurim ki kinthei lani ki longkmi ki bala ai jubab ki dei ki to ki baha pedeng khatsan bat sao pu khandai snem karta na ki jingkhan jing dia la shamba ka jingdon ki Shynrang ki babon Kurim kala hiar sha ka iwei pon khandai na ka shispa sha ka iwei pon sao hapedeng ki snem arajar san arajar hnreu hado snem arajar khat khandai hado arajar arpuwei haus snem arajar san arajar hnreu ka Arunachal Pradesh kala don hado hnreu pon khandai na ka shispa ka Sikkim san pon hnreu na ka shispa ki ba wan hakmat ha ka Jingdon ki Shynrang ki ba bon Kurim hinroi haus nam arajar khat khandai hadus nam arajar arpuwei la shem badai ka Meghalaya ka badan hadu hnreu pon iwei na ka shispa bat ka Mizoram sao pon iwei na ka shispa ki ba wan hakmat ha ka Jingdon ki Shynrang ki ba bon Kurim lait no ki khandai Tylli ki jilla kata ka Chandigarh Delhi Punjab Rajasthan Jharkhand Meghalaya Tripura, Maharashtra, bat Puducherry, ka Jingdon ki Shynrang babon Kurim kalahiar, hajan baro ki Weipat ki jilla, napedeng arajar khatsan, arajar khathnreu, bat arajar khat khandai, hado usnem arajar arpuwei. Nalor kata, ki Distrik ki babon tam ki Shynrang babon Kurim, ki don haka jilla Meghalaya, Arunachal Pradesh, bat ka Odisha. Kabawan hakmat do napedeng ki Distrik, kadai ka East Jaiñtia Hills, kabadan hadu arpo na ka shispa ka kra dadi khat hnreu point sao na ka shispa West Jaiñtia Hills khat sao point san na ka shispa bat ka West Khasi Hills shipho point khandai na ka shispa la shamru baha Southwest Khasi Hills kalong hnreu point sao na ka shispa haribhoi kalong hnreu point ar bat ha East Khasi Hills kalong san point pra na ka shispa haka kaipot kabala kadeu baki babon ki kenthei ki bangat ha ki Shynrang ki babon Kurim ki de ki to ki badok ki bambyang ka jingnang jing start ki basa hanong kendong bat ki bala kham rangba hakarta kala kadawru bahapan ken mau baka Jingdon jo ki Shynrang ki babon Kurim ha India kalong ka baduna bat ka balas dang banja suki pasuki